nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la ithuh ryngkat ïa la ka jong ka jingsaiñ samla ïa ka balang hi baroh kawei lyngba kine ki snem kiba la dep baroh bad haduh kane ka por kaba mynta. Kyrpang eh ha kane ka por nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba U Blei u la kylli lad ïa ngi kum ka jingsaiñ samla ba ngin ïoh ban plie ïa kane ka YouTube channel jong ka jingsaiñ samla Balang Presbyterian Sakwang, kaba ngi la angnud la kham katto katne snem mynshuwa. Hynrei ngim shym la ïoh lad ïa ka ban plie. Hynrei ha kane ka por kaba mynta ngi la ïoh lad ban plie noh ïa kane ka YouTube channel, da kaba ka jingsaiñ samla lyngba kane ka YouTube channel kan sa thep ïa ki jingrwai lane kino kino ki program kiba kyrpang, la ka long jong ka jingsaiñ samla ne jong ka balang ne kiwei kiwei ruh. Bad lyngba kane ka YouTube channel nga kyrmen ba kan long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi ïa kito kiba ju sngewtynnat ïa ka ban peit ïa kine ki YouTube channel bad sngap ïa ki jingrwai. Bad kyrmen ba U Blei ka jingsuk un don ryngkat ïa la ka jong ka jingsaiñ samla ïa ka balang hi baroh kawei, ba ngin nang lah ïa ka ban ïai pyntyllun kham stet ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. To U Blei ka jingsuk un don ryngkat ïa ïalam ïa la ka jong ka jingsaiñ samla bad ïa ka balang hi baroh kawei, na ka bynta ka burom ka jong U. Amen.